Lengba kani ke channel Kasi Gospel Media sa sisinbiang hakakateng ke jong Jesus Christ ngai kublay bang priang subhai pi baro ka khubor ka bangakwa bne sam hakani kapor kalong hatu ki babun ki balayap keladon menta habneng ni hadujong Genesis kalanong kapasan ka dekat ar apply ke tu ba ubreu ubahnyo na kapateng na Adam ubakateng u Enok Shem lamat ya kajinyap bat ublay ula shimno ya u Juda kadekhat kabakanda ke tu Syapang kamet kajong Moses hooj Moses udon menta habneng Arkis iem kalanong kabar kadekhat kabakat we la bu jikmau ba ublay ulawan syaw ya u Elijah bat ula pha daka kaliding bat ki kulaiding kini ki angut Moses bat u Elijah haka testament kabatmai kimi pau ha u Jesus Christ Matias kalanong bakatnyo kat kot kabalai ha ka ba u Petros u Jacob bat u Yohanes ki sakhi Matias kalanong ka ba arpohnyo kat kot kabasan po arsan pulai ke tu ha ka sngi ka ba u Jisu ulalami pat bat ki jingtep kilaang bat shibun ki met jong ki ruku ki bala yothia kila mi pat kadon ka jing mi pat jong ki katu kat ni ngimtep kini ki dei ki e lese ki la banlong kita ki arp sangut ki teman masan jing papau kelanong kebasaw kedekot baspo namar kini ki arp sangut Shem labu jing kemau haka testament kebarem kini ki beladon dekat ba kita ki saw jing tau ki beim ki bayaro ya oblay lamit balasngi kini ki saw jing tau ki beim labu jing kemau haka testament kebarem wat haka testament kebatmai jing papau kelanong kebasaw kedekot kebanriu kebanyo kini ki stream kum using kum ukun masi kum ubriu kum kapukni baher kilong hijat angel kay kabang akwa ban ong kidon katu kani ki bang lajer kateng ki badan menta habneng andai nadu kisngi ki jong u abel hadu kisngi ki jong u debet hadu kisngi ki jong a jong pi padon na ki babun ki baladon menta habneng lani hadu jong ki kam ki apostol kalanong kabaar ka dekhat ka blab saw ka itu namar u debet Shem lakiu sha ki beneng ngakwa ban kran khniat kumnu haba ubriu uyap bat ulet chanu Genesis kalanong kabaar ka dekhat ka bahnyo ngakwa ban kemau kumnu ublei ulala thau ya ubriu ha ka bamnikong ula shim na ka domet ka khndo bat ula pasat ha ki thliknot jong u ya ka jing pasat ka jingim baluta ubriu ulalong ka masim baim hakata kasngi gaba ubri uyam ka Bible ko ongkom ni Ecclesiastes kalanong kabakat ar kadekot kabanyo bat ba ka domet ka phai pat sya ka khndo kumta kalalong bat ka mesim ka pha sya ublei ubla ai ya ka hakasngi gaba ubri uyap kamper ulong bobha ni ubasnio kamet ka jong u kan sa kelap ut hakhndo kamesim kali pha sya ublei kan mau kamesim kamdei karngai ya ka bala modur da ka jinget jong nur ya ka bala mudo da kinong snaw flem bat kumta tater job kalanong ka ba phonyo ka khat ka balai ke thu na ba ka jingim jonga karang sa bha nga ba kamsim ublei kadon ha ki thlik mot jonga kamsim kamde karngai ka de ka badon jingim ka ba ublei ulai hangi ya ka ba ngiring ni penhiar mesim habang kuran syapang ubriu ubalayam kumno ka Bible ko ong ka jonoi sam ka bashispa saw phon riu ka khat basaw ka masim jong u ka mino ula lek pha shala ka khndo ha ka ta ka sngi hi ki jimper kha jong u ki du no Ecclesiastes kalanong bakat ar ka khat ka banyo namar ke ba em ki te bakinyap ande ke bayap kim te ai dan ki paperkhat ba ubriu hadin ba ulayap hadin ka tu ka sngi ulami pat udan habneng hana nang te ujungo ike baheng sem nang te hana ula ba kerkhu kodo kay ka bang kwa ban ong baka Bible ka krensyai ba ubriu sisien bo layap dan jing kemau ai ruem yo i yanu udan ha jingtep bat unklap ut ka jerwai sam ka basis pa katsan ka dekhar ka bakhanyo kat pra ka ong ki ruyap kimju yaro yo trai bun ki bapakat hana ba ki briu ki bahok adin bakilayap kiladon mentah habneng kirwa yaro yoblei ka Bible kong em Job kalanong ka bakat saw ka dekat bakat saw kadon ka jingkli ka bakraw ni ka ong ladayap ubriu un impat neem
Baro kita kesengi kapor balabu jonga ngan daap. Hadu benwan kata kajing pelai jonga kabumut bakadon kajing kerman. Lada ubriu ulayam. Job kalano bakat kendai ke dekat apsan ni kaong. Handai ngati bau nong suspa jonga uim. Bad bau nuyang no ha kabakadu ha kakendo. Ujub udon ya kajing kerman bau ubriu hadin bau ulayam. Kadaitang haki akhir kesengi. Bau ta unong suspa ubaim. Un sale la kajong kabenta ban penyipat yau. Hoy ujus plus upani stream ya kajinyap kum kajing yotia. Yones kalanong kabakat way kedekat kabakat way hadu kabakat lai. Ya kabau ong haki senran kejong u syapang ulas ros polok jengki. Ulok jengi ulas ros yotia. Andai ngan salej ban kersiu ya u. Anda kumta ki senran jong u gilai ong kotrai lada u yotia. Un yok kiap ha. Handai ujusu lakran syapang kajinyap jong u. Kiti gilai mut bau ong syapang kaya bajak that na kabayotia. Ia kajinyap hi la penistrim kum kajingyotia. Habang yotia menmit. Nyim kemau yanu. Habang yotia menmit. Nyim yo sngo yanu. Ubriu banangla banyu sngo banangla banyu i totip ba umpat yotia. Kum juru haba ubriu ulayap. Ulong hakadu jong kajingyotia. Ki balayap baro kilong kumta. Henry ka Bible ko ong baha kata kasni asa kasutia yaki nengkong koren kalanong kabakatsan kadkat kabasan puai hakmi ngani thu yapi yaka jingmenyan ngin om yo tia baro kabamut ba baro na pnen jongi lesi kindan hakita kisngi bakadu kin omat yaka jingyap kum kunuksa lada ujisu unwano shibit don na pnen jongi ngin omat yaka jingyap kata di jingbut yaka ka ba upol uang Nengkong koren kalanong bakasan kadkat kabasan puar basan pulai ka Bible ko ong nama katuruay kan sawa anak kumtai ki balayap on pinmipat ye ki bamput bad yangi on pengkala kabamut kumaong ujob bau ngate bau no suspa jongaw im un sale ayu kisi bakadu de kani kapor ken de kani kasngi ken ya ka bau jisu un sawan rengkat bagi kenhon angel banwan sya wilaki jong bagi tai ki balayap asa penmipat syaki bamput bad yangi ki barang im on pengkeladur nengkong Thessaloni kalanong kabasau kudkot kandri kunyo hang ni kaong naba utrai hi unwan her na beneng bat kajing risa dakaktin sawa u angar rangba bad katuroy ublay bad kita ki belayap how Chris kiniam ipat sywa ngakwa benbu yakni kajing keli lada ki babun ki balayap ki ladon mentah habneng Yanu ujusu unksutia. Yanu unksutia akitek sni kibakado. Nekan mau di tangki katu kani kumbang lapan ina ka Bible henry ke babun kidang don ha kajing yotia kim padon habneng lani hadujok kan mau bakadujok rukam de ka jaka ka de kijingja ya kabangan sakren ya kani ka kubur ha ka waipat kapor ka Bible ko ang bat kita kibalayap how Chris kiniam ipat sywa anda kumta mangi ki bering em ya ki balak pensa on rongno yang ngi lembat ki hakil o ya ka bani shem yo try hakasin neng di kumta ngin yai long junom lembat utrai to ai bo ble un kurku yang ngi ibi puwe to ngin long balak pengkre nagam ta kasingi ka pakraw ka jungwan ka jung utrai nagam ta ka brom jung ble amen